phi la ïoh ïa ka jingdheng kali, kane ka solution dei na bynta jong phi kein. Shu kat shaba mut ban leit sa kut beit ha ka block. Ta ka daw nga kiew noh wut sha bynta rting ban sei noh da kane kawei tang 100 tyngka shi kynta. Kine ki dei ki e-bikes ne ki cycle electric kiba phi lah ban paidal bad ñiah ruh kum ka bike ha kajuh ka por. Ha Pedal Compass jong i Anisa, i cyclist ba pawnam ka ri India na Shillong, phi lah ban wai da ki kynta lane thied ruh ïa kine ki jait cycle lada phi donkam. Hadien ba la badai bniah ngi la khreh mih lang noh ban leit kai sha pom la krai. Shisien peit ïa nga la i kop kum u snar ñiah cycle shu khaprup khmat. Husing ngam pat ju ñiah shisien ruh. Oh yeah. Nga la ïakhun ïathied Mawblei ha ban da biang. Tangba kane ka la pynsuk ban ñiah la ïa nga ne kiwei ki bym pat ju ñiah namar ka don gear ar jait, kawei ïa u pedal kawei pat ïa u button. Lada thait ïa u pedal phi lah ban ai da u accelerator na kti kumne. I Anisa i la sdang ïa kane lyngba ka Soram Mandela Foundation bad ka jingïarap jong ka Prime ban ïarap ïa ki paidbah bad ki tourist ban shang pyngngad ki lum ba i thiang ka jylla khlem da khuslai lut bai petrol bad lait pynjaboh ruh ïa ka mariang. Dang shen la plie pyrda ruh ïa kane da u CM ka jylla ban ai lad ïa ki paidbah ban pyndonkam. I jingsdang iba rit jong i Anisa i la pynlong kum ïa nga u bym pat ju ñiah cycle mynno mynno ruh ban leit off road syndon da cycle electric. Kane ka jingsdang ka long ban wanrah jingsuk ha ka leit ka wan u paidbah bad ïarap ruh ban ïada ïa ka mariang na bynta ka lawei. Kane ka myntoi ïa kine, ka myntoi ïa kane, ba ka myntoi ïa kane kein paidbah. Sa drop ha comment phi sngew kumno. Hei la thait.